Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kawai ka kali kamai kala khongpong hasurak madan laban cancer stress ha ka por kharwis tang menmiet ha ka khanyo trek ujemang arajar arsan ha ka bala suba bakala bandai na ka jingpen herstat shaba palat jong unongnya kat hadu baum lasu ban sensar yau lakam jong ka kali ka khubor bala yo do nonglum khubor jong ka Batesi TV kayathu bakani kala jaru nakadaw ka jingpen yang klamakor jong ka wika kali marutikar bali ya ka bala maham persya da ka dorbar snang ban om penyang yaki kali hakapor menmiet menyong khamtam haki surok ki bakhem yau nongnya jong ka local taxi ubadon hapdeng ka jingbam te briushu lapen kitno sha Shillong Civil Hospital da ki nong tray jong ka EMRI 108 banyo ya ka jing sumar